Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakaway na kimukadama ka baday halor ka jingsha thambor ka khna badang hapo ka khat prasnam karta ka jinget tenrai khasi da ka kmi bala daw Pyrthat upam Sien ye ka yeng ka mut baka don ka jingya song khashi yeng shisam kalaya rap ban say Madan baka khon jong kahi ka day ka nongsha thambor. Kani kamukadama kalapaw ha West Khasi Hills District but daga hukumu Special Judge Pokso House Nam Arja Arpuway hakaba way brio ula sya rai Pynrem daga ba sya set along shiphouse nam namar ka jing thombor yaka khana khanrius nam House Nam Arja khatnyo ka badai shiba haying kijing batay banya jong kani kamukadama lakan thop haka hukum jong ka Meghalaya High Court hadien bala bishar yaka criminal appeal ka bala mudoi daw tayo brio ka Division Bench ka bakantop ya ka Chief Justice Revati Moite Dere but u Justice Wanlura Dingdo kala Pynskhem ya ka Rai u Special Judge Pokso but baka prosecution kala la ban pinshisha ya ka mukadama persya yo baladan kti klam kanu ka jing artatin ka ba compare ka ni ka mukadama ka long baka jinget tan rai kala long ka benta ka ba kraw ban penbor ya ka long yeng ban shem ya ki sen jam kat kum ka an kat kum ka jia thu ka kmi jong ka lanat ka jingsha le Be-Ijot jong ka khon kan thai dau tau brio kala pau pat ba hadin bo Pyrthat ulapom Sien ye ka yeng ka kmi jong u haba ka kmi jong te u brio kala kali pertho ya baro ki ba yeng ulapla bolaya song khashi yeng si sambat ka te ka lanat ka High Court hadin ba kala bishar banya kala ba ki jia thu jong ka lanat ki ha bat ki sakhi jong ki wai pat ki prosecution witness bat kumjo ki medical evidence Namar kata, Shamladon ka nu ka daw ban Pynkalaya ka rai jong ka trial court, kabala mi ha ka samtarik unay wing Arja Arpuway, kabala Pynrem bat Pynsaja ya ubala ka daw don kti, bat ka Division Bench kala kentat ya ka appeal. Ha ka jo ka por ka High Court kala kentat ru ya ka waypat ka criminal appeal, kaba persya ya ka Pynrem halor ka kambam man kabala le ya ka way ka kanarit. Kani ka mukadama kaya day baga Pynrem yaw shinrang ubade uhinman kan si jong ka way ka lanat kaba katan rius nam. Ka Division Bench kala bishar ya ki sakhi ki bapen I bau basak daw don kti ula pendon kam baklaya ka jingya day jingya jan bau lalle ya kini ki kam bam ya ha la bah ka khat ar tarik risau arjar arpho ubasak daw don kti ula ya lam ya kala not naskol shakwai ka restaurant ha ka bau lalle Be-Ijot ya ka ha ka jaka lek bar ka jingle Be-Ijot ha ka Sien ka ba ar la bakala ja ha ka khat nyaw tarik risau arjar arpho ha yeng jong u ha ba don manu ru Kani ka jingja kala pau ha ka khat khandai tarik urisau Arja Arpho haba kala not kala ithu ha ki kmi ki pa jongka saphang kini ki artli ki jingja ha ka hukum ka Meghalaya High Court kala ba haba Pyrthat bau ba kdaw don kti udiu hinman kan si jong kala not bo la pendon kam baklai ka jingya dei jingya jan bat ka jingshania kumta dan kam ban Pynkalaya ka rai Special Judge Pokso West Khasi Hills District ula Pynrem bat Pynsaja yaw tau brio da ka baset patok Arpho snam ha ka Arpho tarik nailur Arhajar Arpulai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F ha ka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya